Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Mentang aton hang ne bat I wei irirang ba iba apul Mawlong iba syong basa hang ne hamaulai nongmali block 3 tingi wan ekran bat I namar ba idai wei volunteer ban Ïakhun ban yo jalala jong hakapor bang nandon berkejela Assam timenta ngin yo ban ekran kerpang bat I nakai kadaw ba imi syakmat ban long volunteer ban Ïakhun ban yo la jalala jong bat menta setang ketuk kan Sngi ngin yo ban rakhia ya kejingdap sanpusnam kejela jongi kejela Meghalaya kebanlong haka arpoi terik mentau benai kelalangkot arja arpuar syaba kejela jongi kanyo berakhir sanpusnam ni kwa ben ya kada pi ba apel Mawlong ya ka jingil enti nam ta banyo ya kejela Meghalaya ta khobele siboni phi dong Hima pilawan ban interview yangi de shua bangan pen itu LD dengan sultanat man pen itu manga fang dong Hima ngi greu wala khamen shua ngi dang lai sti mem ju sha ban chu shong ngi lai de dong Hima pertarulo ma gitu kisnam de uru dong Hima ru la san pau tam mai mo la shakri ki pai ba to ai khobele phi ba ka team dong Hima barokawai tenga kerteng ba Apple Star Mawlong ngidai ningkong la khala pon hare samthia papa junga kerteng ba alobon rosons iru hadin bla retea du nongel state ia aji sha iru chairman junga samthia political unit APHLC ngangalong assistant secretary idon siwe long me la khlat papa junga la khlat ikitai long me kerteng kong biola war ilong general secretary te Jinkiel state kadai kaba nado andain thai kata kamot kaisnem sanpho terter kakandai spa sanpho terter te mat pengmau biang man penito gitu la sigibam yo snobha khainga ka santrik ka sautrik jun kakandai spa sau penyo te mentala nyok sanstem ngala don running daga jingai eu ble te ke jingai state ban pelingkot tang ban ai na do bersdang ni dona po ka Assam government hak tikipor te ka Assam government ka sanchar lor jongi te ka jinglong jongki Assamese hak tikipor ki sohi ele de be ki kanran Namar ki sancharte Chief Minister ka Assam o Chief Secretary Assam IGP de ka Assam ki MLA ki Minister su ki Assamese sudah ki babat ki post be ki department fair ki Assamese te ka jinga trai kam ki shay iben yangi te shayo shahat shal di singken ki Ukraine ka kten ka ba shayong hi kasi jangli kten Assamese nata ki ong Kasih menu budu, kasih babe, kasih badang sakden. Kisah yang ini belum, kita sakden. Tes kata kajian day harum haneng kasih denti singkir kasih nong katau jadi kam day jam. Kawana kajian kajian perjimut kajian snow ya jengai. Tiga ni kajian jengai kadang jengai nang jengai kabagi senam kadang yat. Kiki snow ilde buat kiju ongru ngi day first class citizen. Ngi day second class citizen. Toh. Te kiai ki por bakane karjing ya syong ya sa bat ki kam ya sultanat syu kata kerkom ban ya par ban ya milai milap mong ten khar ki la ka jong ni la ka jong wala ki syong hak slong jungi ka slong ru ki dominate maki te nakapoi kapor ba kani ka jing kanat kaladon kadonot Assam government tekale try kle ngidon ke district council takapor United Khasi and Giant Hills empat don gini ki wei district council te entah tikla don la kajong kai ka Giant dia kajong Khasi la kajong to ka ro la kajong tiga wan kade ka jing penyat nak solar Assam bagi temu bantung wau MDC jongki ubam deu Khasi la new tribal
แต่กระทากันเป็นขี้กี่คณะสกุลบัดกี่เรียมพังบารอบัดน้องตัวเอฟเอสบารอกะรีอุเลยูนี่น้องใจบัลละเซ็งยังดิสทริกคอนซิลแล้วก็จิงใจชิตอมจังอีบายจอยบันบัวยกะกุมกะซิกเชดูลฮะคอนสติทูชันบันยาดายกะจิงลองฮอกไตรจงนี้ยกะไอเดนติตี้จงนี้ยกะคัลเจอร์จงนี้ยกะจิงลองบากระปังจงนี้ตุนวันอุเนียนมาเลยูตากันยาขีก็เว้ยเนี่ยก็จิงขี้ก็มันกองจงก็จิงย้ายไปบ้าจงคณะสกุลฮัชลองหากจิงอารมณ์จงบ้าฮอบาร์ยงตาบลักลาดลองเอ็มพีแตงบอกว่าฮอปปิ้งอย่างนี้คณะสกุลงาดังคำเร็ด18-19กินหินแม่จงอาที่ไรแห่ลุมบักลาวสเนมก็ได้สปาสันพญโอเลนสันพุพราย้ายโพสิชันกี่ขี้ประชาเอกนี่ก็จิงทุ่มบันโบยตาวnon-tribal ทางใต้ non-tribal ตัวไอ้ปัดสตองอาสามิสกันก็สามกับพาดกี่ปุเล็ตแบะกี่ขนาลัทธิชาร์จก็ได้ก็เส้นบันดิงกองพอชลองบันไฟร์เทียร์ก๊าซฮิตุกี้เทียร์บันเป็นสัตว์ขมัดอีขนาปรากับโพสิชันเข้มอยู่บ่าฮอปปิ้งบ่าตัวบ่าอันยาวตาเซตอัชลองเจลก็นี่ก็อินเตอร์วิวกับบ่าคิมเทปกี่ไปบ่าkan dia betul ke belah long ke belah he orang ba di papa juga de ri ilamat ke jing apa Assam itrai ka Assam legislative assembly ko por kumno ke jing deal bi Assamese te idon ka ka jing so ini girang ba ilai bised apa patok de chokri jong blai nong yala bakra evangelist but ujo pun kelak tien ru en ki ong interpretation ki khubor ba yalap ki missionary na Amerika na Shabar iwan chane siya kabalang jungi te ilait ban biset hajel ira na Bible ipule na Assam arhulai ko tho try long nong up long brot bang jonga nganom siya tieng bar kum tat ter pi ginon snap sa pule ka Bible Sam arhulai nai penong jing dwai iwan no si te kata kan jinga kanat kanang jain ang ja na ta ka bakta ka bakhi book wanyale health state noได้เขาขัดได้สปานรูปเขาไงบักอาสามกับเป็นลองอ่านมันเป็นลองอย่างเช่น Assamese official language มันอยากเรียน Assamese มันอยากท่อ Assamese official school บัดคุมตัดแต่ทางนี้เตกลักตาอย่าง language แต่พี่ที่ลงดินจงนี้กันเกล็ดเอกเต็มขั้นสิมันติดชัวร์ดูขั้นสิลงกุมโนหางตากันขี้บกหางตาก็สมิก official สิกันละเซงกะบัดยังเลสเตทบักยังเลสเตทมันตาก็ขี้ขยายki meeting ki babon ka jinga khang snong ba jor to poni ong hartal khang krdap ngemi dang step shua man kini usiar ar lai biela ya ap tai tang ba da ka jing jai judan ka jing sho judan jing ka wang mau non violent ni kongo ikinong yalam kinong yalam to ko por ha ka snong jingi te dei ba abram lingdo chief organizer ki volunteer haka unit ya state barokwe de ba SDD ni Kholsroy ba Stanley ba gitu giwe no yalam jong ba jijeswal ba bibiling do ba Stanley ni Kholsroy ba na juai ba giwe de nagaro Captain Williamson sangma do de la khi kita ke khi ba ro kari barokwe ke ke khi jong kari dei jong iwe arngot te hakata ka bangi pun kre ya ka ban launch ka ne ka non violent direction nga dei we ni volunteer na samthia hakato si photorik September ngi mi kata ta chua ban poi chatang kumno ngi pun kre kalong interesting ngi daya Kilanmet imara ka step balai namar bangin don ka met ka khlang ka sha ngi la ban sha ki jing mangip tu Assam ra shono un pun le kumno yo bam na mi bam ngi la ka we ka men sem bat ka jing doi jing le state jung man ka yeng ki dwai breu ki dwai ngiru ki dwai he yeng ha to step ar pho as photorik satman ha dai spa nru phra nga i mei papa ngi de dwai but select chima dan top saur samthia ya kan do lang ma ar pho ar sangot ki wei pa ki volunteers na dong but hang tur ngi lum ye yeng but dwai we men jonga hi men kur kateng ba minus tarwel Mawlong la khlan dwai manang tu gile
na keleng gidong ban marches National Darbar Hall. Na umsason na indo tar ngi po yang tay di kispa ki volunteers National Darbar Hall. Jai ngiya ban ngi po yang to penlong meeting ki rangba ki kan bat way upastor bara rangba wala klat na kabalang ublay kuteng pastor more lalu i penlong jingduai. Nilai takut. Ya sekretariat ngi up. Ke tim jonga kadai hang tu po additional building ni apa sebab hang tu. Ai point tu. Sekretariat mensua kan baru mentar ke Assam hi ke mentar ke Assam hi bangtan ka mentar. Kadai kami pernah mentar ke anak Assam. Tinggal hang tu. Ni apa hang tu mendon balik trai menumno. Kidon ki balik trai hi basyap berngam syak penstam ke Assam tu kerja kepo tengi ru ngim le bor ke ngim ong walai ngi khang ban sultan kam dei. Ai kamon lai loi. Ya ada disiplin, ya ada jing tip breu tu blai. Kirong hi katok ane sekretariat ngi up. Ti bobon balang tum poisyo. Te nang ta kembal hadap karaj teng hibije i mei jonga kontrosila Mawlong i bat ki long keme katok ni wan ai bam. Ki ai bam ngi bang ngim bat ki ai bam ngi ra lu mar un ra sya ndalakem ngim tip. Te nang ta dap lai baje ai ki kirang ba ki imat kilateng kimnot kta klam kta sya ngi te nang ta ki rang ba ki pen be kyom tong nya ya phai no te nang tu ngi mi kum ba lai steng sau baje a jan sau siteng ai kum tu la jan met adu sngi ngi ai nang tu ngi khon ngi mi no ban dai sekretariat ngi ai nang tu ki wei ki ap na sekretariat khna wai do ki wei ki ap ki wan tekalong ka waste pat ka procession ban mas bakata ka procession bada ka ka procession jong jing job mau simdot kta awasam banare sengi Ti mentang kajala jongi kan rakhe dap san pusnem hak ar poijarek mentau bena Januari acar puar ti ka Sorkar ke itu ne mi pi kan khot ne mi pi la kan le kum no ye pi ba Ïakhun atau par kan maun mi pi kata ken kawan kan ji sha kini ke male menta minister menta including the chief minister ele state mangi umpat kha kinu sotho e jinge ke jingle jungi dei tang tu ki reu khmat ki bangi ong ten frank the champions of hill state movement ki baraklat ki batep menta kim don sio kini kim banai ai kim rute ai but kim ju khari ai tang si sen ba di lepang kum chief minister khot hak jing khot kerki simla ban lum lot yiki non violent direct action volunteers bot ula persiang te lainang tum dan batip you don ba viet ai ngo you play so ngo e phi viet kumne ki ba penlong yiki ba yo ban yale election ban chong ski tai dei mangi kita ka tin fareng ka ong ki volunteers dan ki food soldiers hak jing alam jong kini ki nong yalam balale ibarat ba jongi kini kim jupateu yangi hado menta bat ngai leng ba kan interview te la se dap ne san post nem te kin ito kai ngim kwa nam kwa brom re ito dai mangi ke bele bo indira swan ra yang dikastil ti pikan mau kum bakan ongot ki ba Ïakhun hilster ki dang don menta pinakan mau bon braklat tang ba ki ba menta ki banga tip manga dang don wei som thia la long pastor reban khat krang wei haba endo gurteng u ba sharai nong bre kita gwinang kendo ya yang dang klan telesi kidang don sigwei ki bla shishong yeng kidang ya don hi dadalum ti mat de kispa poi beji na tilada ka Sorkar kam itu ye pi ka ar poijarek te pin le kum no pin le chpet kai ne pin le yu ne pin shong hayeng ka ar poijarek pi pan pin rakhian em halayeng ne ke jing yu jung pi hak ar poijarek bangio jalala jong Foi terik dap san posem ke state ni hada no is dokumen aingo ublai te kum ki senior citizen wala he wala rangba ngem deisho ingi banyale demonstrate banyale ong ito ingi kide maki kan ito ai kan interview ka jong phi kan skap kan gitu ki khasi minister MLA ki dang don te keren kan speaker jong i tau de khasi de ba met ba segitu ki minister ki dang don ha te nai ta nyo kerteng te do something again
then you have done a lot of things. You do something, but for us, it's a lot of things. Tangkata kay ni labiang. Kendiat ngi pai kendiat nomor ba hato ko por ki ong ba balai kiru handai haba ki yo jalla kim pen baju purusam ti piu tu yangi balai to ko por pisim ke jalla hato ko por ki rong ba ki sim ke jalla tamba ki klem bat pen baju ba purusam per ke jalla Assam We hari tu ki por ni dang shele estate la mi step la ke step la sohon la yo estate interim command ka wan nang ta ki pat yo ban pej ba yo purusam kan padon bha ka jing kren ka record baro la sa lara ada ka Assam government Meghalaya don record ai ti man kena ai ki long shua jungi ki bat ya Sorkar ka long Bombay ban kena but it's a short time period ti wala long officer wala khlat di ba Martin Narian page ru ka border las dang ban take initiative ban page ya ka border la le tang ba lo khlat na do ka to ko pom judan minister ba page ya ka border ban khot yo ki khot ngam tep tang bon khot yiki sim yiki Hima yiki rangbarat yiki rangbashnong ban study ba ya ka border Dai mentah ini Sngi ngai kala KM. Iman katuru kalau politically motivated. Who knows? Why so long they are sleeping? In spite of so many rights ups, so many awareness talks here and there. Thì tôi mới lấy là cái này cái gì vậy? Thank God cho ai ngồi εκεί, tôi nghe bà cần long solid bà cần biang. Thì Bon ki ong ba ki bash min shwa kim la lay we can't blame them namar ba it's a short period of time after that in no time bar sinchar ka regional party lawan ka congress de national again tikai ki jinga jumut jong pi lagi de ki ri pajba la ka de ka Sorkar na da de yano ro ading san posnam kum nong ngi pin khlanya ji ben kum nong ngi pin khlanya ka jala la jong to ka jrong man kren tang ba ngan pelingkot ong pareng ka is complex well make it simple kan dia ka shulong ba ngi ka juk ngi ka la le tang ba thang God ngi dang so tho hi ka ni ka ya ka ta the age of technology nga chuang ba ya ka ni ka wei ba ki ni ki ba bat ya ka sin share khadar menta ki de ban don ka don ka blong sin share ban develop ya ka state kum lu ki develop with the latest technology they should try to contact the other states of India even beyond India, but import your brain, na Japan, na US, na Israel, they should work hard with the present money, with the present technology. So much money was spent on festivals. What is the use? That money could be harnessed and saved for the development of the state. Then big brains. Good brains will come from outside. Then they will develop this in a modern way. Good roads, modern roads, good footpaths, good electricity, good agriculture, impressive tourist spots, all those things. And this land, kabla kirku, no blade I can run, can bed development with modern technology. Can they shisha kan boong ba Gigi swell in the old days. We will make Meghalaya a shining outpost in northeast India. Ka jaga ka ba pernai. Tu kirang ba ki dream ka ta tawa por belingkot pisar umdon ki tu Sngi. Lai mentangi ka pisar ka labon. Kini ka apil yung ka jing angnot yung ka long ba. Kin make ya kata ka vision but implement ya kata in this modern era with the latest technology and think big. And you will achieve big. Dia sakaw yang penkut ipi nomor ba ka kubor ka kubor ju bin ai jidap san posnam ka jala ka kubor ju pi laki de yano bin ai kubor jidap di dokumen yang jidap san posnam Fi ka jala ka dai bai yaki nong tawai legislators MLAs ministers ka source ka de nang tai seat of power ngawang bai ka appeal maning kong yaki nong tabot yongi
Baro kamtam nong kendong. Finjet you breu badon men sem ban syakri kari. Wat jet you breu badon pisah. Ula bandon pisah, haba umdan men sem pat ban develop. Finle ayu. Nang takabar board according to your conscience. Tap board kat kum ye teblam. What big ya kata ka kiong money power. Ni tep sinong kendong ni tur keleng-keleng kia pla hadin kia. Itu ba la ai kum ta la le kum ta. PI you tu kandidat un penlut unai un penlut unai un sakhle biang. Mben. Ora penlut dikiklor. Unap khle diki klor. Te hang ta yang login poi. Ngamblem you to ngamblem ginong tabot. Ngamblem itu ka ingo penlong MLA pelong minister ki. That is my appeal. But solve nong kendong. Jed you breu bodon men sem. What jed you breu bomdon men sem develop ye kari. Pitep na pitep ye kata. Tapi itu ai kai nya sinong atau lu jong breu. Kajing pra jungi menta sai ke nakale junga ka ye ki kandidat pat kai. Fi clay ka election pendap. Kai fi clay election do. Baik, kumno ka develop ka state jungi. State jungi ide baret. Kami khali abro ko iru ka baret. Pitip nam ka hai ka Israel ha ka geographical area. What is Israel? Ka percaya ka kiyo ka Israel. Ngalawan si Israel, ngai ka development juga. I state jungi baret lara way po way amle pun kam bhai. Ya ka pisa ka uyo nangota ka development. Chifi srok jungi num I potholes. Chifi ni igi footpaths digitiles. Chifi ni igi development igi tourist centers, tourist spots. Pini igi hanong kendong kin kiu, kayo kakot. Pini igi baka agriculture ka boom up. Apa Punjab agriculture ka boom. Way po way nong rap uruspa upa school sido Canada, siya US. Kumno kumtakan long. Maro bale hame kaliam la. La, it needs only devotion, sincerity, and commission. Tekum tu ngila yo benikran bat iba apel Mawlong. Tekan oh kajing setenat ikajing itu kana ia kajing Ïakhun banyo ia kejela bapura. Haswa baka indira kandhi kan pembena ia kejela bapura. House nam cijak nespa nyapuar. Ti kolosibun ba apel Mawlong ia kapor kajong pi. Ti nginang kitbok kiruyang ba pinasat nang klain bat ngikermo kitbok kiruyang ba kitu ba ki basngap ya kane kajingkran junga bat pi laki de kinong thabot laki de kinong shajet laki de kinong mikmat kinchim ba kinlong kum kanuksa nam ta kumno ban dang penroy ya jala jong bat kum juru dang penne persa yelak jong jai penriu te sachisin pat ngi kitbok kiruyang pi ban haka arpoi direk mentau benai nginyo ban rakhe ya kajing dap san personem kejela ba kajing rakhe jungi jing dap san personem jela akan mau borom ya pi kinong Ïakhun ya kejela ya barok kitu ki rurang ba kiriur pokmat ki Ïakhun banyo ya kejela lajong abangin ya khatno na kejela Assam bangin yo la kajong ka bor sansar di sachisin pat ngi kublai pi ba apel Mawlong but kerpang ay pi ki ba channel jungi kublai sibon